Khasi Student Union ha ka step 18 tarik u Nohprah 2023 ka la kynmaw burom ïa ka jingdap 83 snem ka jingkhlad noh u Myllung Soso Tham ha khmat u motdur jong u ha phyllaw ka North Eastern Hills University. Ha kane ka sngi shuwa ka jingïalang ba lyngkot kum ka dak ka jingkynmaw burom, ki dkhot ki la leit buh syntiew ha khmat u motdur jong u Myllung. Haba kren ha kane ka sngi u samla Biangbor Paliar, Vice President ka KSU Central Executive, u la ong ba man ka jaitbynriew ka don ki riewkhraw kiba ïaleh ïa ki jingeh bad ki jingïatynjuh da ka wait. Hynrei u riewkhraw ka jylla u la ïaleh da ki jingthoh kiba ïaineh haduh mynta ban long ki nuksa ïa ka jaitbynriew. Ha kaba ïadei bad ka jingdawa pynrung ïa ka ktien Khasi ha ka khyrnit kaba phra, u la kynnoh ba ka jingslem ban ïoh jingithuh ïa ka ktien Khasi ka dei namar ka jingbym shim khia ka sorkar jylla ban bud dien ïa ka resolution bad ka sorkar pdeng. Samla Ruben Najar. Samla Clean Star Shabong. Samla Badon Nongbri. Samla Richard Malngiang. Samla Yeshan Mukhim. Samla Eddie Malngiang. Samla Spandor. Samla Sandy, President UNIHU. Bad ngi sngewthuh kum ka jaitbynriew baroh kawei. Kum kine, lehse kum une u riewkhraw uba ai kata ka shibun ki kyntien, sneng ki kyntien khraw ïa ngi kum ka jaitbynriew baroh kawei, ba ki la kren shibun haba ïadei ka mariang, haba ïadei shibun ki jingeh jingtynjuh. Ngi sngew ba ka dei ka kamram jong ngi ba ngi dei kynmaw tngoh ïa ki riewkhraw jong ka ri ka jaitbynriew baroh kawei. Ka don ka jingong, lada ngi klet noh ïa la ki jong ki riewkhraw, kata ka jaitbynriew kan duh noh. Ngi na ka por sha ka por haba ngi kren kum ka jaitbynriew baroh kawei, khamtam haba kumno ba ngin ïoh ban pynrung noh ïa kata ka ktien Khasi hapoh ka Eighth Schedule. Ngi la ïohi ka sorkar ka la pass lyngba ka resolution hangtei hapoh Assembly. Hynrei ngi kwah ban buh ka jingkylli, kata ka resolution aïu ka la poi shaei haduh kane ka khyllipmat kaba mynta. Ba ngi ïoh lehse ka sah ka jingkut, ngi pass kata ka resolution, hynrei kam don kano kano ka jingbud dien. Ngi kwah kum ka seng hi baroh kawei, bad kum ka jaitbynriew hi baroh kawei, sa shisien pat ngi phah ka khubor sha ka sorkar ba ka dei ban pynjur shuh shuh ïa ka jingbud dien haba ïadei bad kane ka phang bad ka sorkar India, khnang ba ngin ïoh ban rung noh kane ka ktien Khasi hapoh ka Eighth Schedule. Namar ngi sngewthuh hi, lada ka ktien Khasi ka ïoh ban rung hapoh ka Eighth Schedule, ka jingmyntoi kaba bun ïa ngi kum ka jaitbynriew rit paid hi baroh kawei. Te sa shisien pat, pa samla, kum ka seng ngi ïawer ïa phi iwei pa iwei ba ngin dei ban kynmaw kum kane ka sngi ka mynta kaba u Myllung Soso Tham, ki kyntien ki jong u shibun ki la kren na bynta ki jingbit jingbiang jong ka ri bad ka jaitbynriew hi baroh kawei. Ki kyntien kiba thoh hangne u maw ki long, ha khmih samla ha khmat jong phi ba phin tip shano phin jam, don u khlur ba lam lynti bad im kyrteng sah ka nam.